Kashnong Lapangap Hawes Giant Hills District ke Jela Meghalaya, kabadan hakaput baka Karbi Anglong District ke Jela Assam, kabagi nong shong shnong giyai mat gijing syak pendik nakaport syakaport, hakarep karyang, katray kata bat kiwe pat kikam, dagi jat benriyo Karbi, menta kadan hapadeng gijing janjar jingmut halor, gijing patha ke Sorkar Jela. Naka jingmi ka huri-hura halapangap dangshen, haka bagi jat bin rio karbi ki siat de ki jri sim yi ki nong rep haka de ki shnong, manum ailat ban lech ki jaka rep. Kabala wan lam ru ka jing yakin at, ki bor penyat ka West Giant Hills District kala pinjari da ka curfew haka te ka binta. Halor ka ni, kala mi ka jing kren na ukonrat ki sang ma mintri rang ba ka jela, haka janmir katsantrik urisaw araja arbusan, haka baw lakin tui ki nong shong shnong lapangap ba kinnum lech at ka ba, namar ka kam kong san ka shong suk shong shangan. Haka jingi kren madu ba daimon mi ling do rang ba shnong ka lapangap, haka kandri trik urisaw araja arbusan, uloong ba kumba long hagini ki arsingi, ki karbi ki pet na paji, bat kimle ay bat dan lang ru ki bor pulet ka asam ki ba pet ngor. Hinray, halor ka jingin tu umindri rang ba, uniyo rang ba shnong uloong, ba ka jingot ka baru ka dan kam kumbalong ka shong suk shong shangan, namar ka Īap-Thngan ka ap lupa, ladagi nong shong shnong kim yo ban lum ya ki mar rep ki jongki. Uloong, balada ka Sorkar ka perkhat ban Siew by Lut-Ksan, dani compensation na kabantay ki mar rep, kinong shong shnong ru, annum la ban shanya, namar ka dor kanday ka ba malumala. Am nagalang jongi kung kinang tong nong idon kam ye kane baro armo ka changsut changsngan du ngidon kam kabayo kuba baro ngidon kam ban yo ne ka dai bom yo kuba kinong changsnong jongi chano namar bom don je ka balai sero chobaita tang ha ka kam rapi kalau dai bangim yo pan ot kuba ku mut ba ka jingyap kala ap la pa ye ngi kinong changsnong ne te ye kata ka changsut changsan do ho ngidon kam Badia kubar o ni don kam asya. Amnin te nga yo I bada nagleng jonggi nong karbi ki suya pek na jangai. Sebo bantur hi se jaka ot kubar de supaya samhe. Oba yo ye nong red jongi pa lek pa na sing. Insya ot kubar. Tara ya kana gitu. Kana ke singi ro ka long pun pa. Kana ke singi le kana ke singi khandu khanyu pra nga yo I ka to order badai ka curfew. Jadi nang song ni kum mut lek ya. Ya la se kene ka curfew ya la se ka dai tang na ka banta ba ki yo I ka to bot ba ki ba ka elaka ni ka mut wan banta ka singi banera plan ni banot ba. Ka dai tang ka ta tengah yo I ba ka jingmi ka to ka kubor ka kadang penbun susu ya ki sipai te na na Meghalaya ro se nong ni bat kunju ki ka sam tang ba ka jing penbun yong ki ya ki sipai kamut bakin yadangi ban lejot kebahan dei kalau saya kena jengmut ke dai tang ban khanglat ye ginong elaka sileng mentang bakin wan ya rapor sebalan ban ni gila penjari de ke kofi ka Okay. ngayo I ginong songknong la dai bangim yo ban ot keba kidon gatu katne kubumut ba kila du la du sisa ban ot keba kadang don pan sakatu katne ki badon ki jakalengkha ki badang khamsngan melomala suong be tama te ye kita rung ikwa bakin yo ot hi samala da dai bom yo ban ot kwa kumut kinong nong jongi ka jingyap kala ap lapahi pa hakaju ru ko pola da dai ba yo ban ot kwa kumut ki khon ki ti dele paka ki hapan sia Īap-Thngan am nagleng jongi ka dorbas nong lapangan ni kerpat ko men bakan sia ha ban ya kren sabro ale banyak kren sia fu nang ba baro anar liang ru pindon keju kejumut bat kendon keju kejung singatu pakindang ailat ini bandai jat bagai ong ngi tu ba yo la se na liang ko men ayo la se kanang don ai ban keren ha kejing dei bat ka compensation tamba na liang jungi ginong song pan ngi snya ba kata ka compensation kam kor ban ya ukuba ngila dan rep baro sistem kan yo la se kata compensation ka ba Sorkar ka mo ban ai yo la se kalong kapan shaming pat yang ni lada ka ai ta mentau snam bagi bai pat kisnam kalong kum no yang kum ginong ka ni kata na kaleng ko ornan kat kum gijing friend ba deputy chief minister in pan pa bahar ya kata ka bai ong ba kalong ba
Sampai ong tong siapa je ke ai ke ba idon kame ban le ai kata lada dei ba ngi ne geleng jong ngi nong jong ho nama performance kalau ada bio ilut yang ini nama nado ka ar pesan tarik na jun dai hato mentang yo raban le chumari kilengkha ki kilengkha jong pan le chumari ku ba nageleng ko ornan kalau ada bio ilut ye kene ho ngi don kamel compensation bu namar ba ha ke ka ngi yo subo san thau ban ni ku ba sementang yo I bagi nong rep jongi kidon ki bom yo rawatang arpho lana arsan bani te geding sisa ki nagaleng ko nan kadai hitan ayrat ye ginong chong jongi lada wat ada ki yo ban od yo baru ndai ke bakam kong san na kalong ba nagaleng jongi ginong chong gitan ka ma ban yo od yo ba na ma lada ngem yo od yo ba ko mod ba ki ye ki te ki chaka ko mut ba ngila rem lopa lana ngila ngi Siew tho ba ki te ki chaka ka dai ka ba ka chaka ka bang mangi kum ginong chong ngila do e ki te ki chaka te ka dai ngi ki kum ginong chong la da ngi yo kat bang yo ngi kwa man dai od ki te yo te ku ba patan te Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.